Ka surok dengar banlek chamau senram menta kalabu jengma ka bakrau ya kinong let nongwan bat kam long shanchu baniat kali. Haka jenglek ringdur jong nonglum kubor nau nong pathai haka te kathan lalap bakalak ta bha ya kalek kawan jong ki ba bat kum juru ki bor sarkar ki labu ru dak jing maham ba ompat cha baniat kali kat ba kadang nyat ke jing penkhon. Ka mariang hagine gisingi peladep kala syak tak bahana ke jengjur jong Islam hadu bakalawan rakru ya ke jeng tua jong ka khando bat ke jingyap jong ki briu kala jur bha bat ke jengdu ya ki mensim ki balui ha ke jela baro kawai men ha ka step jong ka khat nyau tere ku bana jeleu arajar ar puar bun ba ki ba ki bako aban lejongo ya ki jeka ki bla syak tak na ke jeng lengshop jong ki bor ka mariang ha ki bun benta jong ka blok mau senram. Kita ki ba ki bala temu ban lek jongo ya kita ceka ki bala tua kila duno ban lek namar ka surok la jan tekut yaitu uba Daniel Walang uba di waine ki dong shnong jong shnong dengar ki ceka ki bala syak ta jur bah ka constituency mau senram kalong ha kerdo bat delora ha ka thanya hat maudon ka ba ko kala poi hadu yingsa jong ki briu bat shushu kita ki ceka ki de ki badan ru ha kaput jong kari India bat kari Bangladesh. Utai urang ba ulai thu bamenta ka sinong dangar ka syam jeng bat shitom bha namar ba ka network mobile menta kam trikam shu da ki bun benai menta sakane ka surok kalong ka ba ima bat kalong ka ba jenjar bha na ka benta ki nongrep ban kit ban ba ya ki marrep jengki ban penpoi sya mau senram bat kum juru hanong ba shlong shushu ha ba yo ba nikaran menta ka singi bat ki nong dangar kumno kile ha ba ki pang ki shitom ban lech dangar na lauba kilong ba omla shu ban yat namar ka jengking khasi mara om pandam Henry na tong pelengpan kalanti kala jantkut namar ke jing tua jong surok ya ke balai thu ru dau ba Daniel Walang ka ba khadu ka bau te orang ba ola pan pau ke jing ai kublai ya ki sipai BSF ki bala kloi ban yarap ya ki pai ba jong ka te ka than ha ka ba ki la yarap ru ban se ya ki sangut ki bru ki bala khlat no na ke jing tua jong ka khandau ki jing stom ki bolong emergency na ingin ya nangar kanau ni apil sya ka sarkar ni apil sya ka police department ni apil sya baro ki badai ki authority person bakin simkya ya kani ka kam ka bidai batni ka ka digadong nomor balai ngidon ka option hajing shisha ladang ngidon ya ka tai ka khaimara bridge ladang ngimyo ngimla chu nang ni nang la banlek nang te hendrai ka susi kalong ba hadu mentang ngimpot yo ban shna ya kani ka khaimara bridge ka ba ngidang don ka option ban yelek yawan lani ban kit ya ka bam ka di hendrai mentang ka jingye kalong kam de tang ka stom hari ka jingye habide ba kabam ka diru umar pla tep hi lada ka surok kamdon na ingin yo yakini ki bam ki bangi dei ban bam tinang ka daw na karpat ya ka sarkar megalaya ba ka simkhya ban kan phai khmat kerki ha ka dong ka thain ka jungi kani ka thain dangar balat ter borok we hoi bun na preng jungi kin snong jong kani ka thain war border ri borok we ni im na karap karyang bun na preng jungi ngim da khuslai tan na bede ber kam sarkar namar balai magidon lagi jong ki kam rap kamreng hari ga jinge menta ka bang ui kalong ba kani ka surok ka badon hakli riat ka bang syekhat ka sok marang ngi ba menta kani ka surok kelajan dekut ti ngila ima ka ga department kan le ngi ngimtep ngi ka pat ka police department bakan shim kya khandiat ban kampastet ban pelaj ya kani ka surok khamtam namar balai bangi ngi de ginong rap lada ka surok kamdon ngi nong rap sya ingin lidi ki jingdi ka ba aru ngi de gi breu badan ha gi chaka ki ba ka suñ beneng ka long ka ba sa ka ba hamshit bun na preng jungi ha bang shitom ngi don kam ki dawai ndrai lada ja ba kani ka surok ka slam ban laj kan kata ngi ki nong shnong kamtam na ingin yo dawai bat ki nong tre jong ki ka koi ka khya ru kin cham jinge bani rap ngi ki nong border